kublai fi la fi wat kilat kinti ban pen kya ban pen kot ilade hakarukom tendra kani ke video kadem ta ka chong fi kumbalong lang ma fi ngaru ada biya ike jingpang jing system kiba kamkong santam hanga ka hypouricemia kata kebomut baka jingjur ka uric acid rengkat begini madan ruka jingtur kepo baka gastric kebajur hoi kita kisin bapan pau hapo kamet jengah atau apor kalong ka jingsu ber kijing satra ka sadam nanta ka jingsu ka kepo nanta ka ni ke jing klut ki kijat ber ki kowa hoi kini ke jingjer ru ka bajau ngangai dan pencofi flamat tengi kan baro kini kini kendiat nata na kita kisin ki bangang hapan mat ki por baro ka jing keli ke ba ngahap ben keli mentah lati ka ba ngir ngap di kalong ka itrai ka da ko pelong ni banyo kum kini kijing pang kida gubo relang ai tu pang ka da ko jang apa kal kamjuri por ha dan ka jing puli hatu por ka por baham kambeng mereka ba kamjur tam ka por stress baleng stress tum kina puli hi buni le school le class tam tu yang shat tuition na tuition sahayeng bun kam kibang hap pendap makan mau tu por ba ngadon ru kin jak part time ki kam ngatrai kamut masndap wai na class hi na electric no tu ki jak kam part time barke ke ba kam tut kalong ba ngapui yeng me ngapui thia me padang step ngahap ben ki thia kani ka pentut lut eta ka thia kadam baru ka paham kade pi kini kan kita mengikat ki mediators kebomot tentang ini jai beteng banle kini kerang penjur syu ka jeng pangjing stop aga benda ka jongar ngarang penblin bentia mi bat kidang step ban back ke kelas bat ikam kani kan kerang penjur syu ka gastric ta ka jeng tut po penjur ya ka jeng jur ka uric acid hoi abang ngimal kini ki jeng pangjing stop ngila hi benwa ila ka jeng sumar hari don pring jong fi filang balong ngapa den den ni persang so ben yaisha baling yaisha ka data ka jong ada ni yaisha nakajing temu ban perkhat ba oh ni kadang tang sipang kala jahi no ni yaisha nakaba ni thai ban letters ni ban sumar na dong sedok hari nakalian ka jongar ka jinga sha ka wi kada kolong hakalan juga pisa pilan ru hoi ka pisaru di ka wi ni kada beli ka pelong yang ban yaisha hi wat ladang di ki kun ki ti dei ngiru dan ni la ka jong ka jing sngo ba teng ngiso bakat bang ngidang la pan yaisha ke jing pang dai ngim dan kamar ban pan ka pisa nai mei pa mariso ba kadi ke jing penlut phot tin kalian ka jong haru kadi ka pisahi ba pelong yang pan su yai la ka yaisha ya kata ka jing pang teng kum ki kun ti ngiso ba kan ri ko batam dai bangim ko ar pan penlut phot su na hinga sam hari ha ka liang ka jong apat ngaso ba kadi ka jing bakla ka bangangale ban ngam ong na tengki kena samla renga keren namta kilong kemin kilong keparu tiba menta sungudan kame ban pelut ka pisah pilain namta ka akut ke kia kantam kadang sang terah pi beleng ong kani kalong ba hadin kini baro ka jing tut ka kepo ka jing tut kantam ka kepo ka acid nadong sedong dai ka pelong nga bangam la syu ban le kelut hadu bangan na poi hau tau put bangan yos dan ya ka appendicitis ka jing sya pui appendix ko jong barhoj ka operation ni baro pendap apa super hospital mas kamdai ke jing lut ka baret ka bakat chan poi lak tengka hadin kani kamut ba taka jingsu taka uric acid berki ki jipang sang ki laja kidang don hi dei nga la penglin macam dawai na keleng la persang alopati la persang ayurvedic la persang homeopati reki klam wara eta ka jingko jingkya ha bari berki jingpang ko jong ting ba la dang adi kidai desin ngaso ko yo jingrap ladang anum di amyo rek jingrap maksud tu hadu kat nu eken ngi kumubril ngi la ban su im sa tang gidoi desin ka pelong nga mangan sengai ban pen kam gidoi desin nga persang penuat ku kilat kilenti ka basongu kalong hot nga yo ita ki wi kilat kilenti ki bayarap nga ban penduna ka aset kairap ru ban penduna ya kata ka jing klik ki khowa bat ki kijat ka jonga bat ka bakam su tenat ka ai boru ya ka met ku jonga bat maksud tu ya ka kpo hi himju kani ka juhi kalat kilenti tang bakal airap yang kairap ini long kemiru peladan ke last stage cancer ke jong long hasor geleng-geleng kirim ai yara ki ai ko kirim ai ke karmen yang to de ba be yang abi nomawon magri ko pagarsa last stage cancer ki pansna na kipan long kipan ben chna ben
etno itiki kita kasnir balada mong balada malam rokot ke kuma filai itu long kami ibla de dana po kala stage cancer ko jong I ribang yo pat it ka jing kya hai kidan ru I long kami ki bom yo lak jong ikun ki na kada ko jong long kantai ki jong ki nalai hesong bar ilok na sisnam ke hadian sisnam ngalapai por banga klem yo kun re baulak pen kwat ya jong pam jonga bat ulak pen ra ru yo so jong ka jing kamen ha ka jing em jonga bat men ta sisa bangala yo kun mo ban ngala dap da jing kamen bat ikon jonga men ta la yo san banai ba ide ru ikan thai te ai khub le piru baro. Okay, thank you so much Evangeline. Thank you so much ma'am. Like fila ban thank you so much. Kuma filai into berarun kilong kami. Kamtam ni we pladan ka palat ka arta ka so parsnam. Abam la shu bani okon ki bre ki madurum ta. Kidan bun ki hiru ki bre. Kidan ki jeng pam thyroid, fatty liver berkunta ter ki bayo ka jing rap limba kan ka juhi kala. Ka jingli kilong ka ema ta kalat kilinti. Kata kalat kadai limba ka holistic approach. Habakindan southly kabang ngaba fini haban bot. Kabrikong kadai ka detoxification. Kabamot ka jingpun kuj hapo kamet ka jong fe. Kaba lifestyle modification. Kabamot ka jing karkom ban ai bor ya kamet ka jong fi kabala kadai ka dietary changes dan ni kabangi ang ban tip ya ta kapor bam perlu ban tip ikijing bam ki batai bat ai bor kamet ka jong fi bat ka bakado supplementation kamut ban jit ya ta ki dawai ki balong tenrai bat ki bom kata ya kamet ka pat ka jong ni kani ka supplementation dan ni ka jing jit ya ta ki dawai tenrai kadai ka ai ki punya ban kran ban ngam jeliu adina bot katkum ka jing pang ka jong fi balai kini baro sautli ki trekam ya jan baro ki jingpang lifestyle disease kada kolong bakini ki jingpang lifestyle disease ka bangi kum ki breu ni yo menta kim dei ta ki jingpang ki bangi yo na ki daw ki kenyang henry dei ki jingpang ki bangi yo na kada korukom bujongi hawat ki dawai de shin ki rap kini ki benta ndre kum ngilakran kim dei bikirap tenra ban sumar tenrahi ni habun pen bedlut habaro ki sautli ki benta ngansim kum kani kanuksa ki bun kita ki toxin ki jaklia ki badan pokamat ki jungi hari ngim juyo pa dia taka jungi kai kum nu pun ko je kini ka e ka pam ka bani rap ta takani la de ngila ban bet ikni sautli namta ki jingpang ma pher ki jungi kani ken kare kata ka jing sumar ten ra kalam dasanya tang ki doi desin ban pen pra pen thot ya kamat jungi den habo balai ban bot ya kani bat balai ban bot menta karkom sumar ka compare bal ka kam shimpor hari juba pi kini kijing kili hatu kini kijing pang kaba fifi yo menta kaba fifi dan menta hatu kisi one season 1 ne kila ada bersong try ski pok kamet kijang fina nganget fi tepi ke juba jong kani kim juwan jar khat hakashimi kini kijing pang kiba ada bersong try nakada ka jing le bakla kijing nani nakada bangim tep yakum kanu kijing mangingi den takada ban pendo tanrahi kan kam shimi kapor but nakaliang ka jongi ni syaj pan pahu kapor na hadu lai bena ni don gibru ya banyai palat hadu ka ru bena ni sedang sya takbani kong kata ka detoxification ni kijipun ko je kaman hadin ngin sebut ter kitu ki wei pat ki lai teli bat kema kini baro kin trekam suki tangba kirim dan yak ta side effect ni kijing kata ya kamet ka pat kijang fi wat hadin habot mentangan juba ki cingkli ke baar pat balai ni rekam masum kiana menta Pi, kini kijingpang ba fi yo. Ki ha pata ka thup ka bani shat khat. Ki one cause many condition. Ka bamut ba iwi daw baret. Suki paski hadin abot ila ban ai bor. But ai la ro ban pen ka ikiwi kijingpang. Pan pasah lor kani. Kumno ba ita iwi daw baret ila ban ka ikiwi pat kijingpang. Ngan sim pi koi kenuksa ba kinongwi ki khat ka imbalance gut microbiome. Lan ni ngala syong ba kadan kijing thut hakabi baka kepo ke jong pi bakim biang ni taki bakteria badan hapo jengka lata fidan ni kani kajing tut kepo kajing sedang ningkong kan sedang sa kajing pang ni dak dakisin ki baret la bandai kum ka bloating ni ta kajing dap kepo ke jong fi la me kajing kepo la me kajing jam sebab ke kepo kini kila belum tang kita kidau ki baret ni ta dakisin baret baka kepo ke jong fi kapani hari lada kani kadang yai beteng kala ban lek nok pat caka bentah ka ba hakaba kala kamlong moderate pada ka kam thot to ko jong fi baka pen ino pat sabat ki wei pat kidak kisin
kata kadai haka bai debe kas ni dok ka jong fi ki bru klap ni exama la ban yo kenyang ru haka dur bat kamat kepat ke jong ki bat nang ni karang la ban pen ka shu sakawi ke jingpang kata ke jingpang ka bakam crowd tu hadin kini kia kita ke jingpang kalam ni ke jingpang jong ka IBS lani ka jingpang mat lani kidan ki bru bakin yo ni ka insulin resistant hakaba kamet ki jong ki kam su tho shu ka insulin bat ka pelong ki bas ki pos ki kinyo ka jingpang sini kidan ki bru ki ba yo ni ka jing long baki snga ki kiu no ka jing snat ka jong ki kin ma kani bar ka tangkai tang kala bandi tang na iwi daw ibarat balarang nam sim kya kinang kentiu shu hakwi ki jingpang bakrapat nan pini firu kanuksa jong ki bru ki bla ya kan ni ka ju hi ka jing sumar kibala kloi ban sim kya la de la fi pedi ini wei kena samla ka kerjeng jonga ga dei la vinia karnigar bat nga shonga sa apo maulai mat air bat ngadan du ini ga jingpang kan thai ka bangi jutip kulum gam ka PCOD le ne ka sis te ka por ba ngadan ga jing stam ngala shem jinjar ba le nga ko kya te namar ba ngadan ni sis te ka poi banai ru jonga kam biang shu te bunsin kum ka kan thai katu ka jing poi banai ka dei ban poi manu banai henrei hanga marwei ba te hadin kum tu ar banai bangla di te kamer jonga kala pher bha shibun te ka jing khia jong kamer ru kala ja long kala kam sting dia te ka jing tha jong ka kli ru kam dan shu ka gasri kala kam duna bat ru ka jing pang singkai ru kam dan shu kuma fly yang tu hi ibran ga jing pang ses bar ka ban thut ga jing long kan thai ga jong i kani kuri ki nuksa pat kre jong para jong ngahi iblaya jing pang thyroid bar ka jing pang khlai la bun snam minta nrei ka bas ngutun nati i ka long ba ma iru yo ta ka ju i ka jing ko jing kya om ling tang limba ki doi ki dashin henrei nim ba kani ki ju i ki lat kinti ki ba nga ada bani thu efi nadu menna nga syukran tang ki phang ju ni sautli ngampat ngam jeli o kada ko long ba ngam la ban hikai lut kini baro sin hikai mar kini kimde ki ba fi la ban shu kren menta fin bot menta kidi ki ba fi ha ban bot hi haman nak kisngi ka jim ka jong fi ban la ban te la kam ani sumar eta ki jingpang ka jong fi dena kadi kada nila thau kar pang ya ka wei ka private telegram community hakaba ngi ai ta ki jingi kai lingba ki video link kat ba per ki dor ki dar bat ki online meeting hakaba fi la ban shong bat yo ki ni bat la ban bot ki ni haman nakasngi ka jingem ka jong fi hoi jingi kai finyo na ngar finyo sngo na ki nutritionist kumut ki bri bla kham tib ha ka bri ka bam gadi finyo sngo ru na ini ki herbalist kumut ki bri bla kham tib ha ka bri ber kini ki doi kambat ru kumjo kum ka jing pin ka ma fi ha po ka ni ka community hi ngin sangam jelio hai ta ki sautli ki phang na do kumnu bangin pen khoi lingba ka bam gadi ni lingba ki supplement ka ba kumnu ban em ka jing em banai bor ka mer ka jong fi ka bala kumnu bangin tib ya ka por bam por ri ber kham tam kinu ki jing bam ki bentai nam takanu ka jing pam ber ka bakado haka persai gumenta ngiran kami ki supplementation banai bor shu na benta kamet ka phat ki jong fi kini sautli ki de ke ka bangin sangam jeli hong tu bangilang yai pen sha shu na benta ka jong fi ni trang babaro ki breu kin yo ya kum kini ki lat kilinti bat kum ni ki jang hikai badena takada ngila bu hai do babaro na ni ki breu hi ni la bat kanum khanglat yaki badi tai dor di tang dor baret ba ars pa sa phukhandai nam ta baro kalai panai ka jongpi tu perkhat phi kini kemdei tang ta ka jingkarsha lani sumar tang ling ma ki doi deshin henrei ki di kita ki jing batha bat ki jinga jing kai bat ban jitru ye kita ki doi supplement ki balong tunra lada filam lakloi bat shimkhia ban sumar sha eta ka jingpang jing stom ga jongfi ban kershan susu lingba kini kui kilat kilinti filab message ya ka tim bujongi akba kin saya lam mi fi bat ai ta ka jing batha nam ta ka jing sil bat pan ru ta ka jing tho hakaba dei ber ka jing pang jing stom ga jongfi hadin kani fin sayo eta ki jingi kai na ka liang ga jongi lingba ka private telegram community ya menta ngin sedang ta ka jing kershan ber ka jing la nam ta ka met ka jongfi kenang bakal lawe ki jongfi ru kan sungu ifi kublai